kikubor nakaslem jong unong san hima. Kinongsyong dukan hayaw nong stoin kabahap ha West Khasi Hill District. Kilaray banyalam ya kikon kikti. Bat yala ki jong kipralok banlekpek ya ka plim jing im ha Mekofet Hall niu nong stoin. Kaban sapen I hadu lai sengi kata haka arfu praterik arfu knaiterik lai praterik mentau benai no pra arjar puwe haka por katwe steng mestep ar steng janmit sau steng janmit bandeu steng janmit manla kasngi. Kinongsyong dukan kilapan pau kejing sokeman haba ka plim jing im kabal depan I ha biju sinema shalong kabal depan nyam ya barok kipajba kibala depan pej menta kane ka plim kan wan mapen I no sahanong stoy kabalong kum kalat yaki banong kta ya kalet kawan haba bankiu syadu shalong haka snisdang kata haka aru praterik no pra arja arpuwe haka por katwe steng mestep ka plim jing im kala khot kerpang yaki MLA MDC ka West Khasi Hill District kinong yalam seng balang kiriu pokmat ki officer bat yaki kato kat ne ki school bakin wan page namar kane ka plim ka don ya ka jing senang ka baklan ya ka judge bendreu khatam yaki samla ki badang he dangsan Deki khujung ki hi. Pin sababi sapet. Balik mami pasoy. Ya ketu balik sasang. Demian, balai phiru phimlaj pule lang bangi sa shalom. Matasi te. Mali ang may susan bangi iti. Owan bai, owan syanga. Kawai galiang te ningkong iso tenat bat ni smushing shit hadu kata-kata ba ni kum hanong son yo kami galat kade kesen ka baningkong bang yo ban pe ti film bang ila ban yo ban release sapok cinema pat ningkong iso ai play unong penyai bala ai galat yangi kapok nong son bang ila ban yo ban shim talang ban pe ya kani ka film cingim kaban la ban pen I haka at pra at ngai ban lai puterik hoi ngang la dep ban pe nama ba la dep release sapo shalong sapo cinema nrei kade ka film kabaning kong nrei bang yo I shibun kijing hikai ban yo I shibun ba kumni hikasi niyo I shibun kijing mod nakatuka film jing im nambar ba kapan inuk saru yang ikum kikasi kumno bangin bot ban hindi ban bot ngi sotenat nambar ba mo haji syangi de ban kersan kin para kasih jongi mo dengan pat yok lat hi ban lejpet dengan selejpet dia haka arpu prane laipo mo kiong Prar kundai lai. laipo dengan selejpet hi kewe kasih dia ngiyo kabu ngi sim kabu mo ya kan ka jingwan jongki hane hanong stoin haja ka bangin lek pe hasor ngila kamlut kambun hare ngin wan pe no sini kan bangin yo kambun mo lada ngilek silong timun ngilek pe tangwei la ne armut lada ngi olan mo hare lengba jongwan sini pat ngi la yo hi ban lek barok shi family kan lada ngi don sausan muru nomor ba kawe ngila safe by kali te haja ka bangin flut by kali shatai tu mo ngin yalam no sini kan bat ki khun bat ki bahayik ma samra kumta Kedang ba kikun samla jong ngiru kinyo jing mentoy na kane ba ladang ngin lek pe shoy kiwei mo kumno kin lek ba ngiru ngin perthubut kin hadin habut te ba kiru kinang ban lek kumno ba kin yeng halaki kijat kumta ma te ngaya wer fi baro sobha ban yawan pe lam kane ka film jing em kenang ba kinong jing mentoy nam ta jong kiru nam ta jong ngiru kalong hi ka kabukser ngan ban biang sen ya ta ka kintin namar ngim dan kam sho ban lek pe shoy ngila yo hi hakashnang lade te hakatain lade te kumta hari la jong im kat bamon mo ngin yo lek kat bamon kan lishbun Harap kandai bat lai po terik na kaliang jong iba section simle inwan ra ya kane bat itni ya kane ka film ka jing imang ne po nong ston te kane kade ka lat ka kabuna ka banta jongi khamtam jongi ke basyong basa ang ne po West Khasi Hill kabangim yo lat biru kane ka jing wan jong kane ka film po nong ston kanlong ka kabuk siar na kabanta jongi pajba nong ston ya kabangi kaptam ni kinong kendong ngimdon kapor ngimtip wat hae de ka pen iya kane ka film ru apa shlong ngimtip Andre lengba ka jing lestom jong ni producer ni director yuan pan pen iya hang ne apa nong ston te ngi olak ba ngin
yui dalam kijong kikemat ya kene ka film jingim hakate ka tarik hakite tarik ide berkenai ka film ka jingim te nakaliang jong ngi ki pajba nong ston ngi snu banai kublai ya kitu ki producer kamtam ya iba section simle bala wanra bat in sa peni ya kene ka film ka jingim hang ne po nong ston haka arpu tarik arpu khandai tarik bat lai pho tarik jong mentau benai mentau senam hang ti hapo ka Meko Fed Hall persya ka NRL Peter Pom jong ka New Nong Ston ka show kan long haka kadway siteng ar siteng sau siteng bat drew siteng janmet te haka nei ka sngi ni aware ni khot ya ke pajba jong nei ka Than Nong Ston bangin yawan ban pek dala gi jong ikmat ya ka nei ka film nga tengah layu i hang te po biju ngala lek kenang na kabenta ban pek tang na kabenta kanai ka film te ngala penlut ngam don kam hande ngasulik pek kenang na benta kanai ka film te ngala i ba ha kanai ka film jingim kadon shisha kata ka jing senang ba klan ma bat kabadon jingmut ha ka ba kum ngi ki kun kumno ngisu kliang iki kimik pa hadin habut onda ngila start te kane kade ka nuksa ka ba bahatam bat ka jinsinang na ka benta jungi kun samla onda ngila shongkurem hadin habut kumno ngisu kliang kamde bangin su kliang da ki jingsungse iki kimik pa hadin habut ngape ya kane ka film hadu kala pendung sya ya ka mensim bat ya ka dono junga ba kumno kini ki producer ki director kila bansnai kane ka film hakaba nakaliang jong kane ka juk ka pamantang iba bun mangi ki kun ni siu kliang ki kimi pa onda kila kamen da kane ka benta te hakate ka sni ni aware kanang ni ki perlok bangin ya lekpek ngarongan lek biang sa sisen ngane arsen ngan penhun ya ka mensim om tang ya ka ya ki kemat junga rewat ya ka dono junga ngan penhun ban pek biang ya kane ka film bat nganda bo jing temu bat kalong ka jing senang na ka benta jungi ki kun samla no ba ngimde ban jet kamtam ya ki baru spa halak kamtam yu nu ne ba pira do trong long kumitai businessman badai udkhar mo ubarjela te ngi ki na samla kan thei ngi kanat ke ngi barjela ngi shongkurem ye ki barjela te kamde kata kan nuksa jingi te kane kade ka nuksa kane ka film dalai kan nuksa ka bahatam na ka benta ki jongi ki kun